Haba peit pyrman bha ïa ka jingïoh rung ki bar jylla hapoh Meghalaya, ka seng ki samla pule ka Khasi Students Union Nongpoh Circle ka la ïoh ban bat ha sor Nongpoh ïa ki bar jylla kiba thmu ban leit bylla sha ki bynta jong ka them Ri Bhoi ka step 7 tarik u Naitung 2023, bad ki la pynher pyrkhat noh ïa kitei ki 20 ngut ki bar jylla. Na ka liang u samla Baïashanlang Kharshanlor ba dei u General Secretary ka KSU Nongpoh Circle u la kynnoh ba kitei ki bar jylla ki dei kiba thmu wan bylla ha ki bynta jong ka Ri Bhoi ban pyndep ïa ka skhim Jal Jeevan Mission ba la wanrah da ki kontraktor. Na ka liang ka seng ka la maham jur ruh ba kum kitei ki kontraktor kim bit nangne shakhmat ban wanrah da ki nongtrei bar jylla, ba lada ka seng ka lap kam banse ban leh ïa kaba donkam. Te na liang ka seng mynta sngi ngi la ïoh ban bat hangne hapoh Nongpoh bad ngi la ïoh ban phai noh ïa katto katne ngut kiba ym shym la biang ïa ki kot ki sla. Te na ka liang ka seng ngi na ka por sha ka por ngi ju bat ïa kine ki jait briew lane kiwei na kiwei pat ki jylla kiba ym biang kot ki sla kiban trei be-aiñ shapoh ka ri Hynñiewtrep jong ngi. Te na ka liang ka seng ruh ngi ju maham na ka por sha ka por company, namar mynta sngi ngi bat ruh ka dei kawei ka company kaba pyntrei ïa ki kam, kaba dei bad kane ka kam JJM kaba pynpoi um shaman ki shnong. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi kren da kaba shai sha ki company kontraktor kiba pyntrei ïa kine ki kam, ba haba ïadei bad kine ki kam kiba rit ba ria kiba ki khun samla jong ngi ki dang lah ban trei khamtam ha kane ka por kyrduh kam kyrduh jam. Hynrei kaei kaba long ba kine company ki wanrah da ki bar jylla kiba ym shym la don ïa ki kot ki sla, bad kaei ka jingpynlong pat ka long ka jingkhanglad ïa ki khun samla jong ngi kiba don ïa kata ka mynsiem ban trei, la ki don ki sap bapher bapher, hynrei ka dei pat ka jingpynduhnong ïa ki. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi la maham jur, ngi maham jur ïa sha provide ki company lane ki kontrak, wat la ki dei ki local jong ngi lane kiba nabar ruh, ba ngin ym ailad satia ba kin wan ba kin leh khlieh hangne hapoh ka Ri Hynñiewtrep jong ngi.